Kumno Martin Luther lo sdang yakane ka jing niam PROTESTANT Martin Luther lo sdang yakane ka jing niam PROTESTANT da ka ba pen mi yakane ki khnai pusan ki thesis jong hakane ka stem shajar sanspa khat nyo ya ka ba ula tuklar ya gar kom le jong ka balang hang te rom kham tam ya ka jing di yaki ticket ma pop ne ki taki indulgent kane ka jing le ka ba la jukreu kum ka jing sdang jong ka reformation ka ba sdang ka jing pen kala haki liang ka niam bat ka sanhima sima ka balapon wandu maya ka niam kristan ka ba ar hane ka don kata ka jing batai ka ba kambnia ki khandai pusan teli ki jing tho o lotal o badai o mong o badai o german bad o dai no kai niam bat ul abu ya kini ki khandai pusan teli ki thesis jong haka jing khang ha ka balang haka still have a dream back khnang ba ki beru kin yo ya kata ka jingkeli jong ya ka ba ula keli haka balang da kini ki khandai pusan teli ki thesis ki jingkeli ya ka ba ula bu batta haka jingkhang ka balei ka jing pyrshah lutar ya ki rokom hikai ka balang hate harom lamar kam de kum ka jing hikai ka bible ka jing tho jong ka long namar ba u kita ki jing di kita ki indulgent ba kita ki jing hikai jpa kita ki purgatory kum kini ki jing hikai kum jidon ka bible namar ka ni da lutar ula yeng yale shaphang ki jing hikai ba kala namar ka ni ka da saja ka history ka ni ka tang ka history nga try episode 2 ka basao ka jing pen lai jing mut ha ka jing ngeit ka jing kun tho ka ba kong san jong Martin Luther ka long ka jing pen im ka wan ling ba ka jing ngeit ha jisu christ ling ba ki kam ba pha ni ki jing no sanyang pisah ha ka balang ndrei ka jing pen im yangi ka long tang namar ba ka jing ngeit jungi ha jisu christ ni kat kum ka jing kai chung lani ladangi ngeit ha kat kum ka ktien jung haka ba jisu pen khia haka to ki por ya ki to ki nong pang ki nong ki ba shitom ong ba ka jing chung phi kala pen im ya phi namar ka jing su pisa ne namar bangi no senyang shka palang ne ni happy ban no andrei bangin yo ka jing pen im andai ka jing pen im ka wan ling ba ka jing te ka ta ka jing jungi ka dai ban long kat kum ka ktien chung blei la da kam dei te kanam don jing pen im ka basan ka jing pen priang ya ki jing mut Martin Luther ula pen priang ya ka jing mut nama ma ula tho ne ula translate ka bible na ka ktien latin ka ktien german but lingba ka jing arab jong ka machine shon code ya ka ba ula ailat ya Martin Luther ban pen priang state ya ka bible shaki ba pun pat ba namar ki babuni ki bru kim so thu latin hagata ki por namar ba ki hagata ki por la don bun ki jachitin dei ban puli kitin latin kim so thu namar Martin Luther ula translate ka bible hagatin german ka jinglong haka san protei bat ka imlang salang bat ya ka reformation la pen ki da ka jing pen kala ya ka imlang salang bat ka san hima sima ka ba kham jileu kan thu ya ki jing singau rulum bat ki jing singau pyrshah ya ki lingdo bat ka jing pyrshah ya ki spa bat ka bor jong ka balang hang te rom na mara hak tu ki por ka rom ka le ton bor ya ki we ki balang amar ka daw Martin Luther ula yeng bat ya le amar ka daw kasadon ka jing kala haka imlang salang ngadu kita ki por haka history kumpa kelaja ka bahan riu ka jing shabe balang bat ka jing pia ka balang hante harom kala penrem ya ka jing ka jong Luther bat kala beno naka balang haka snem shajar sanspar pui ya ka balai alam da ka jing pat niam ka batikna kum ka jing mi jong ka niam PROTESTANT ka bah nyo kumno ka rom kala juba pia Martin Luther haka ni ka lai rhetoric autobar haka ni ka snam shajar sanspa khat nyo Martin Luther ula bu ya ki ne ki lai pusan ki thesis jong haka jing khang jong ka ying mani hang te ha weten ba kha Germany tang harin south nem ka balang nang te na rom ka labu ka dak ya Martin Luther kum unong yale pyrshah lani kum unong yale niam bat ka hima rom bat ka rom ka lapan rem Martin Luther kum unong le boman Henry day Martin Luther dei ka dei hi ka rom ka balei boman balangi so thu ya ka bible ba so thu Martin Luther ka ba phra balei Martin Luther ya khlat no bat ka balang hang te harom Luther ngeit ba ki breu ki sha pen im tang da ka jing ngeit bat ka ne ka long ka jing pen kut jong ka jing hikai kristan baro bat ba ka balang te harom hata ka por jong kala yo ya ka ne namar Martin Luther ula pyrshah ya ka polisi jong ka balang hang te harom shaphang ka jing hikai ya ka indulgence ka jing su pisa shaka balang banyo map ya ki pop te kum ka jing hikai kam judon ka bible
Teka ni kada tangka history ka balajar haka history. Ka bakandai. Balei umat nutar ukuntaj ya ka jinglong puf. Upuf ukamba ulong unang mikmat jong ukris haka pertei. Hendrei umat nutar ula sngeu scam bat ulong ba upuf udai unang mikmat jong uksu haka pertei. Kani kada tangka jing tho jong umat nutar shaphang upuf. Tengah finding day pasal tu ya ka history. Pat kam day ka jing penrem jong i day ka jing ong jong umat nutar. Pat ka jing sutu jong umat nutar. Haka taka puar. Namar balei umat nutar ula tu kelar ya ka bor bar ka kam jong upop bat ki bishop da ka ba hikai ba hikai ba uang ba ka bible ka datang maka ka tolong jong ka jing tip bat balapan pau da blei shaphang ka prosper day ka bor jong ki pup ne ka bor jong ka palang ban le don bor haki breu ni ha kano ka banta day ka bible ka ba tolong ka jing tip haki taki popule kin so thu shaphang jong ka ba shipel mano biada yu Martin Luther nagakti jong upop nama ba ulat muban penyap no uni Frederick bastard lakan mau yu kumu Frederick bastard kumu bru ba pen im ya Martin Luther naga jingbitar jong kani ka balang hang te rom te lakai yu Frederick ha Hattenfield Castile Torga hagasnem sejau sospal berpulai ka bakhadway Martin Luther ulo ongum ne na kamting yala ka jonga donut banya upuk nane banya ki kadinar jong bad Martin Luther ulo ong rukum ne ngas ngeu kham lai luit menta ba ngati kena ba upuk udai unong yele psha yo pris kani jing ken tho jong Martin Luther ya upuk balei bala be no yu Martin Luther naka balang hang te rom ha kani ka snem sha ja san spa arpel upuk lio ula dawana Luther ban ino ya ka jing tho jong baro bat haba Luther ula kan tai ban le kumta uni upoblio ula be balang no ya Martin Luther ha unis nem sejar sans pa arpuwei ke bakhat ar Martin Luther ulong unong penklanim basuk padu bakwa ban pendu ya ka balang naga jing bam sap naga jing sale ben Henry haba ula tuklar ya upop halor ka mat jong ki jing mapom mar maki ki ong da pitit de ki indulgent bat da pi pen kuit ling ba ka jing su bisa haki te ki kin ma ki pop Henry tangu blei bala ban ma ki pop mar kene ka daw haba Martin Luther ulai i kini ki jing bam sap jong ki ni ki lingdo jong ki ki pop baki da kwan pisa na ki pai ba ban pen bi ki la da kim ai pisa te kin ma ki pop te kum kini jing kai shpang ki indulgent le shpang ki i pakaturi kim jidon haka bible mar kene kada Martin Luther ula yo i bat ula yeng bat ula yale na shaphang ki jing kai bakla jong ki shpang jing bam sap jong ki ka jing le ton bor jong ki haka balang haki ki por ka ba khat lai Martin Luther udai mong baru dai rustat niam haka spas nem ka ba khat reu ulong we na ki reu pau khamat haka history jong ki Kristan ka jing ngeit jong kila long ban yarap ban kha ya ki jing pen kalan niam ban pen mi ya kan niam Protestant kum ka bor ba ka ba hapo kan niam Kristan ringkat bat ki niam Roman bat Catholic bat ki niam mingi bat ki mi haden ka ba khat sao Martin Luther pau nam haka Martin Luther hakini ki snem shi hajar saus pa prapulai bat shi hajar sans pa sapun reu long urustat niam udai Jerman udai profesor udai pastor bat no pentamai balang Luther lo sedang ya jing pen kelanian Protestan da ka ba pen mi ya kini ki knai pusan teli ki thesis jong ha kini ki tarik life way otobar snem sheja sans pa khat niau ka ba khatsan hane ka don ka jing batai ka ba kham ni ka jing kan tai jong Luther ya ka bor jong pup na ma ba Luther ngeit ba ka jing ong jong pup ba long kli jong ka balang lani ka bor jong halor ka kam ka jing ngeit bat ka kam ka jing pen im te kum kata kam ju Christian ka Bible lani ka Bible kam ju Christian namar kini ka daw bangin ong ba pup long kli jong ka balang te ya kata te ka bakla namar jisu hi ong lani ka Bible hi ka ong ba jisu Christ udai kli jong ka balang dei ki breu lani tang blei hi bala ban ma ki pop lani bala ban pen im yang i om dei ki breu lani mano namar kani ka daw hi hapan sau thu ya kano ka ba dei ya kano ka ba ki breu ki kam ya le ba ki la ban pen im yang i le hi la ban ma ki pop jong i dei ka Bible ka ong shai ba tang blei hi bala ban ma ki pop jong ngi te kini ki jing tho jong Martin Luther mar ba ka jing kai jong upup kam dei kam ya habat kum ka Bible lani kam long kat kum ka Bible namar ula kam hi halade ba long ba khaw bor ne wala ban le ke
tani ukam halade halor blei nama ruang ba ulong ukli jong kapalang maruang ba ula ban map kipop de kata te kalong ladang isu thui ka Bible kata gare jingkren ben blei de namar bagane gare tangka story berka history teng try piece tu mi kini ki jingja haka balaja haka history de kini ken kilong kita ki history ka ba u matinu taru la ong shaphang ka jinglong jong pop ka ba khatn reu matinu taru pani thu ya pop ko munong ile persya yo Chris ningong namar ba ngeit ba ka jinglong pop kala kini no ya ka bor jong jisu Chris bar ka jinglam ya ka breu sha jingai naka kosper ba shisha lutar ulay ba ka jing dawa pop ya ka bor ba ya ka bor kum ka jing persya be ya ka jinglong halor Chris ba ya ka jing ikai jong ka Bible mar ka ngi daw ni sa thu hang ne ba matinu tar ong persya chipang ka jinglong pop dai tang matinu tar ki bodon sibun ki reform ki blami hadin jong bar ki labut bar ki bala sa thu ya ka Bible dengan sa ya thu ha ko por ka jing thulpa jong dong ile persya yo Chris matinu tar ula batai bat ula ong ka jing thulpa jong ka Bible chapang unong ile persya yo Chris bala pendep ha ka jinglong pop namar balei la ding lek kitab jing daniel ngi ithik ko maka Bible ko ong mar ka ne ka daw matinu tar ong ba la pendep ha ka jinglong pop matinu tar lo iru yo pop kum uba ya le persya yo Chris ba tu pa yalam ya breu sha jingai na jisu Chris kumba yalam ya breu ban ya telilang ndai la ring su thu ya jing tulupa kumba ka Bible hi ko ong sha jingai no na jisu Chris handai ula yalam pen ban sha ki jingi kai bakala ju dai kat kum ka Bible te kane kadai tangka history ka balaja te la da phi la phim so thu te nga try phim so thu ndai la da so thu te phla so thu te la da kani kam dai ka jing loni ne ka jing bisni dai ka jing ka story ne ka history balaja balalang isu thu lai kitab Daniel kan jab yang hi kum ju kam balaja ha ki pon mashwa te yang trying se pe ha ko por phang taru ka ba khat nyo ka jing penrem ulutar ka jing ngeit chung ulutar kam sim la long tang ka jing tho ka ba start nei ka jing ngeit ka ba jileu ka ba sang tan rai ha ka jing su thu jong iaka jing tho ba khoi bat ka jing siam jong iaka kom le jong ka palang bangin shania tang ha away breu nei haban shania ha ka Bible hi kumno ka ong ne kumno ka hikai bangin sungai tang ha away breu ne tang ha ka bor jong away breu ha ki ek boro andai haban nge ha ka Bible hi kumno ka ong kumno sim jong blei yalam yang iwe pa iwe amar ka ni daw matinu tar yang le ya ki kai ba kala jong shibu lada nge tang ya away breu te ka ta kalong ga ba ma ndai haban so thu ya ka Bible hi wei ba pule ya ka Bible ba pule bnia un so thu hi hadin baru pule hi un pan pau ku mau la ong ka ba khat pra balei ba matinu tar la sha be balang hau pu lutar ulong mong bat ulong un hui kai niam bat ula ka tho ya ka kom long jong ka balang hante rom kum ka jing di ya ki intelligent ka bala shim ba ka long persya ya jing kai jong ka Bible namar kum kata ka jing di kita ki indulgent kum ji don ka Bible dan kita ke jingkai shaphang kita ki purgatory la be balang ya matinu tar ha akane ka snem shajar sanspa arpway daune publio ba shapau handai la plajim ya matinu tar ha ka ti jong pup namar baula tmu ban panyap ya del la plajim ya daune usim Frederick ubadai usim jongka Jerman te matinu tar la kha ka shapau torik November ha ka te snong I slim kari Germany bat ulaya bru haka khat pratorik February haka ne kasnem shejar sanspa sapun reu haka te kasnong I sli ulalong ru start niam balong na Jerman badu bru ba kongsan haka jing berkelaniam Protestant te kane gade tangka history jong matinu tar bat philaban lejwat hi ka history jong khna ba phinte para don ki bakwa batip kumno long bat kumno la yele bat kumno long ba ubala long ningkong kumuta reformation ubala pan kala yakar kom long kristan kom sensar kom mani ba kom long lajluj shu haka bor jong way breu tinga try kane phila so thu khndiet chpang ka jing ithuh chpang ka jing long matinu tar te khublai shibuni pi page ne ka video nge share pat ki video